Minister ma i, ha ka 20 tarik u bnai ba la dep i la wan mih na ka bynta ban ïakynduh ïa i Health Minister na ka bynta ka kam jong ki ASHA. Bad ka points kaba ngi wanrah ha kane ka bnai ba la dep, ki dei ki juh ki point ngi wanrah, tang ba ngi shu kham ban kham bniah mynta. Namar ïa ong kham bniah ba ïa kane ka points. Ki points ba nyngkong kiba ngi wanrah ka long kumne, ba ki ASHA ki demands ban ïoh noh ïa ka, ba kin consider noh ïa ki ASHA kum ki minimum wages katkum ka Act. Te kaba ar ka dei ban ïoh full coverage na ka MHIS. Kaba lai ka dei na ka bynta ban ïarap ne ban ai ki kynja ban pynskhem ïa ki ASHA ha katu ka jingshah terminate, shah beh kam. Don ki daw ki bym lah, teng teng kiba ngim lah ban tip. Namar teng teng ki shah beh kam ki rangbah shnong. Te ka assurance ba ngi ïoh mynta na i Health Minister ka long ba kaba nyngkong ka assurance ka dei kaba ha ka point ba ar ba i ong ngin pynthikna ba ki ASHA kin ïoh full coverage na ka MHIS. Kata i la pynthikna. Bad ka point kaba lai pat de ka dei na ka bynta katu jingshah beh ki ASHA, shah weng kam ki ASHA ki rangbah shnong. Namar kumba ki rangbah shnong ki ai ka recommendation ïa ki ASHA. Te ha kata ka jingshah weng kam ka long ba in buh noh da ka grievances committee. Kata i ong in set up na da kata, nang ba ka lah ban pynthikna ïa kata ka jingshah weng kam ïa ki ASHA. Te ka point kaba nyngkong kaba ngi pan ïa ka minimum wages, kumba ki ASHA haduh mynta hi ki ïoh tang ka fix, ki ïoh ka fixed honorarium kaba 2000 tyngka, lait noh ki incentives. Te kata ka 2000 tyngka ka long ba ki dang ïoh duna namar naduh ba ki duh ïa ka ABS. Kata ka ASHA benefit scheme kim ju ïoh shuh, ki ïoh tang ka fixed honorarium kaba 2000 tyngka. Te tang ine 2000 tyngka ka long ba ki la duh nong shisha shisha ki ASHA. Kane ka long ba lada kim trei kin ïoh tang 2000 tyngka ma. Tang ba ka la duh nong shisha ki ASHA namar ba teng teng da ki da trei ha ka kam ki hap ban pynbiang noh pat de ïa ka kam private la jong. Te ki la duh nong tang ki trai kim shah shuh da ki trei private lei. Te ka mut ban im tang itu 2000 tyngka ruh ki ASHA kim lah ban im. Te most of the ASHA ki dei kiba bym don kpa, let's say mo, kiba la shah ïeh u kpa, kin hap ban bsa ki ïing ki sem. Te kata ka dei ka jingeh. Te ngi pan, ngi demands mynta na ka sorkar ba kan ïarap ki ASHA ban consider noh kum ki minimum wages, kaba mut ba kin im bai sngi noh. Kumba namar mynta ki on scale ki im 395 tyngka. Te ki ïoh tang ïa katu ruh ka mut ki la kham im. Te ha kaba ïadei bad ka point kaba nyngkong ba ngi pan ban pyn-consider ïa ki ASHA, ban consider noh sha ki minimum wages. Te i madam i ong ba ngin shong meeting bad Chief Minister. Te ha ka por ba ngi don ma ngi ruh i la peit ïa ka appointment bad Chief Minister. Te i Chief Minister pat im don hangne, i don out of station, don sha Delhi, te in sa wan phai. Te haba ïadei bad kane i la ai, i la buh tarik ine ba in sa wan mih biang hadien 10 sngi. I ong ngan sa khot biang phi ka appointment 10 sngi, ngan sa pynbeit ka tarik, sa wan biang hadien 10 sngi, ba ngan ai assurance kaba ïadei bad lada ka sorkar ka pdiang ne em ban pynkylla ki ASHA sha, ban consider ki ASHA sha ka minimum wages.